ban penkre ya kejinjit ya kinong mi khamat paiba saying dorbar thawain kejela kesengsan pertai BJP kala shoot bhai lagi reng na kabanta ban ya ai reng hakene election MLA arajar arpulai nama hoti constituency hak bagane parti hapwa kejingelam jong kinongkit kam ki bhakmat jong district ke bakentup ya secretary ke district uba bari phala mau pnyang nang tai kong plentiful dealer ibadi president jong mahila morcha BJP Ribhoy nang ta uba Emerald Mayong ubadi advisor jong BJP Ribhoy uba Michael Firstborn Madur ubadi vice president kilahiar jong senong liarbang kabahap mahpo kamahoti constituency naga bentaban penskem mi kinongkit kam ki bathamai ki banlong kinongkit kam hapo ketik constituency ya kene jingilang penskem mi kita kinongkit kam la penlong ha sing sajan yang kota yo balala kata ha khatwe tarik ubana jeleu arjar arpoar ha balawan ru ban simbenta dau kertong ke parti nama hoti constituency u Dr. Everest Marsing haba ajing keren kinong ilam kilapan pau ya kejing terang ban ai ya kejing sekri ke babiang tam ya kedong ban kathany namar kumba galonghi kathany mahti baro kawai kadang sadin batla dagi pajba ki start banjit ya ke parti ke basensyar ya keri baro kawai kan long jingpu jingping ya kathany mahti baro kawai bat shibun ki kampen roy on la ban wanra ha kene ke constituency ki nongkit kam gi balapan scam hagane sngi ki kentup ya ba shan borlang rempei kum presiden langut ki vice president ki bakentup ya ba riskam lengdo uba tan borlang shadap baru ba Thomas Mukti nang ta arngut ki general secretary ki bakentup ya ba Hilarius Lensiang badikong in dari bhadkar lembat ki pat ki executive member jongka constituency ki ban long ki nong thung yo ne suntiu ki ban sumar bat kiban ai bat kiban ai sbo bat kiban kren da ka sur jong thi da ka jing i jong thi yaw ne shakri u bolong taw sun tiu bo pin tum pin bat ha ka do nut jong thi hakikiti jong thi hakiying kisam jong thi ha ka dong ka than jong thi sedang nalayi ngakwa abanong baka parti BJP na Delhi haduha state hauna sunam arjar arfulai kan sawan hak position ke babiang ke bangin sayo bat kol bat ki player ki bala ro bat kol nasngau sha ka jing kitram kumenong no na kane gedong ke thain riboy wi chungi khamtam nama hoti constituency ngaku menong song snong jong kane ke snong mau tori thayang bala phe pensan nga hang ne hanong rim nong ladau kabla hap chene sha maubri anda nga late nga wan shiki ying kisam shiki shnong githau ngai i kijing e sa katipu thai ni duna pelat ia ka educational infrastructure bat ka quality ka badon kam shisha ba ki kun samla jong ka dong ka than jong i kidon kam ni don kam ya karokom rep ka batmai ka bakyong ka agroforestry sustainable agriculture, nangta regenerative farming, but bangin revive, yaka biodiversity, khamtame, lengba kaching rap jungi, kumki organic farming, nangta bangin pen im shushu, yaka biodiversity jungi, lengba ka revival jong ka ecosystem, kabadon hak leng sodong jungi, bangin yaka may mariam. Ngadon jing trang nadu mensim, bangin le yakane. Kajing nang kajing start bat kerap keriang bangila ban im khamba shushu bangin pendan kami ke science and technology kini gidai kiba hakmat kiba ngidai ban yatrelang om tang mga ubalong to shikri jungti banwan shikmat kumu taw lang kenya henry day ma phi balong kuti kamon kuti kadiang bangin tre ngidai ban don kajing kala hak bay dai bat kasurok ladang ngambakla kumbak sokar BJP hagapor jong Atal Behri Bajpai ula ai ka four lane nadu jorbat hadu hadam side bat ya ka Shillong bypass de hagapor kebala sanction Atal Behri Bajpai bala pendet hagapor jong Atal Narendra Modi lada kane ka sarkar ka yolat bat ka mau hati ru kan yolat bantrei yin ye trailang nadu na border Assam shadu ki benta ban poi kane ka dong ka thain ka bot kut kane ka mau hati constituency menta kesngi de kesngi jong jing sedang kaba ngi wei pai wei ngi wan ban ngin yai nang ne chakmat bangin kiu ya ki mau kandan
kibania lam yangi syakathong jong ke jingjob bat syakathong jong ke jingkela syakathong jong ke jingkermen bat syakathong jong ke jingwan ra ke jingim ke bathamai hagane ke dong ke thain bat hagane ke ribhoi bu ijungi haga jilla meghalaya bu ijungi bat kham tame nalaram pe ijungi hangne hamahati constituency habanga phai syakadiang bat syakaman kadno ngadap hisada ke jingso kumen bentagsi makine ki men rangba dunga ki bawan na district haga juk ke uniform BJP to ai bau ne utiu padma lane utau utiu latos bagyong ha kitin Sanskrit lane Hindi utiu padma ulong hisau bakhampla kat ke jingsa syra dunga snong lane kadong ke thain mau hati hangne hari bhoi jungi kala dei ke kenta ke kenti ke bau ne utiu padma un yolat man suthit bon kujit lot yakine ki surok ki basa asyra jong ne kadong ber thain jungi ka BJP ka ong lor sikmat trai sikmat ya ka jing yo an sampai jadi kata ka dei ka rukomia jongka ngan chuong tanggimat ba hakmat ba finsuk ban le turno na dula chai na dula sibit janmet saki sinong saki thau saki parlok marjan ki jongpi wo nong abdukan pranong abdukan nong khayi pranong khayi nong hikai nong pranong hikai nong rap pranong rap leino turno tipno ya thuno ba hide ki nong kitkan so BJP ba pensaya ki pensau thu ya ki jono hangni bat ni nama kai ka sian ka papila ban pentip pesngap ya ki galong kani ni ide ki nong kendong nimde ki besyong asor ki ba im tang ha surok ni ide ki nong kendong tan inuksa kani